Adin kejing tap kerteng ki kertong ban yakonik election MDC na West Castle District kalaya chat dak basdang naram prajer ngambat mausunut konstituensi menta kesingi kalai pautri Kuala Lengkon saki kertong ki ban yakon na nongstoin konstituensi kelas dang kejing le tap kerteng Ahmad returning officer ki kertong ki ban yakon na nongstoin ki bla tap kerteng menta kesingi ki tob yo ba JNS Mertong kertong keseng kongres ba dresa mangar kertong keseng NPP ya kiti ki kertong lawan ban senran langru daki nongkit kam ke parti bat kinong kursan jongki bat hagan ngesngi Yau kertong keseng NPP lasaki dagi jing don langru UMLA ke nongstoin ba Gabriel Walang badu UMLA berim ke nongstoin ba Makmelan Bersan. Cingbi madan ke jonga kalong. Ka don ke jing pensniau jong lipat ba nang susdong. Ba lai don kam kena ke dong kain dan don di nong yalam. Di ban yakit ya ba ya lipat ba nang susdong ba kalau ke dong buta ke di yamat. Kata kia kasihan jengki, kijing tiba kidai balik mat, dan bar kata daw nga persel ya kijing fat jeng fat ba, bat ba, tentang sim dia kena kabu dan dong kum nong nikmat, kena kontes na kena nostoin, arpun yo nostoin konstituensi, naga parti Indian National Congress. Malau beliau lesi udan laga jong katong, abu mi. Intip kay katong ka bakham batam habaw masakri ka parti Ugnas. Kaya ka jingbi jong breu ng imat bakam ta setia ya ka parti. Yung sautu bagi pajba kidang buron ya ka parti Kongres, kidang iya juga parti Kongres. Yadu negeri India bat kunjung ray kana jalan ya kaya. Dengan sengom ba kandom dan jingta kana ka jingbi no jong ya bali. Ikmat rekam ki jonga ka long ba ngan bud be ka ka manifesto jong ka parti los nang ta ka long ba ya hadon kam sim ban ya kun nga sui ba ka jong satorno jong ka ne ka sikshedul i banta ki jonga nong pat ka long ban yai pen stem no ya ka ban nang yai pen klain ya ka platin ka jong konsil ba kan mat kano ka jing a kor bano i hoy Ki don ki wepat giseng sang patai ki bakwa ban penduk no ia kan ega sexual bat kin bujili no da ki wege artikel kum lais pan nyo ko we bat ki wepat ngating i ba ladan yo bujili no ni ki jai ban rit pa ni dang kam sitom sigade kan rai nga i ba kan ega sexual ka long sha kum kasti ka ban yada ya ki jai ban rit pa ki jai ban rit ban sadin kum mangi kasih teng nidang don kam banang yai pen scam dang yai pen ha ya kena sexual ngami madan sini ka pandisin banta kena ke lumpung sain lima sima kumunong hikai kama daw ba kalong bangayu i ya ka jingdok ka jingjinjar jong paj ba jong ka konstituensi nong stoin borok we kumta don ka banta na ka banta ban yakit ya balam ya ka kia ka sion jong ka konstituensi hi barok we adin bangila da file ya ka ni nomination ngadon ka jingkermen baka jing sngus kam amar ngila trace tom ladu sau panai bat san panai bat ngidon ka jingkermen ban job ya ka ni ka election ka thong ka ba khmat kamabu kalong ba ladangan job komo ban long wem na member jong ka district council ban saindur ya kariti ka dustur bad ban penek skam ya ginong rim tan rai jongka kat kum ki ain ke baladon aka artikel arspa so a ka ba penlong ya ka 6 schedule ka badon ka ba kongsan aga paragraph ka balai ka ba bat ka ba shipau ka jingthu ka do ba kongsan ga jonga golong undangan voice ka council ngan penek pun skam baik jaga ka ba la saindur nadu di longsua di mansua ya council ka banne berskam adu mentar